Ia kene upat bah uai da kejing sngew la kloy. Da kamon sngew bah. Bat kawe kamat kebangi ngide ben ya perkhat ben ya puson kalong kani. Lada krong ki baduk ki bakerdu. Ki bomdon hakabor. Ki bomdon haka sorkar. Na upat ba. Cipeu arpeu. Sanpeu cispa. Baro ngia kentho ngia keno bat ngia keren bing. Hin kublei perlok perjor baro. Hakani kapor nganga kwa ban keren kumni. Hakawe ni kijing yalang jonga Voice of the People's Party. VPP. Ladangam bakala kane kijing yalang kalong kabalong haka sinong sora. Haka baki pajba. Kili lum kum kadak kajing ais ngobha. Yaga Voice of the People's Party. Limni kata ka donation kabangiong haka ketinong way. Haka baki pajba. Daka mons ngobha bat daga jing sngew lakloy. Kilia senyang cipeu arpeu sanpeu cispa. Da keba kila penlum haka jan tapmo. Tiku mengyui haklat patai kubor ba kerensan sosial media. Bahadin jong kani. Kami sibun kejing kentho, kejing keno, bat kejing keren benje kani ke parti. Ki ong ba kade ke parti. Kaba krong nagi pajba, nagi baduk ki bakerdu, bat kum ta ter. Tileng ba jong kani ka mat jing keren ke jonga. Ayu ngangadon benong haga jing yede ibat kani. Ia kene upat bah uai da kejing sngew la kloy. Da kamon sngew bah. Bat kawe kamat kebangi ngide ben ya perkhat ben ya puson kalong kani. Lada krong ki baduk ki bakerdu. Ki bomdon hakabor. Ki bomdon haka sorkar. Na upat ba. Cipeu arpeu. Sanpeu cispa. Baro ngia kentho ngia keno bat ngia keren bing. Hinre lada krong pat. Kiba long hany. Lani kiba don hakabor, kiba don haka sorkar. Daki peulak, daki peuklur. Na ki hespa ki jongi. Ha kabari. Da kabalik sop. Om don manu. Bakren bing, baken tho, lemni baken na. Balay ngang ong kumta. Kane ke parti mentah. Kabadon ha kabor sensyar. Haka sorkar. Ngimla banlen. Ba kayo sibun kata kejing yarap kejing kersan. Financially kumba ong gipreng. Haka liang kapisa ketengka. Da kejing ya don lang. Kibriu kiba hespa haka jaj benriu ke jongi lengba ke jingdon bar ke jingkersan jong kini kibriu kiba hespa ya kani ke parti kasayo bantit votes haka por election bar din ke election pat kasayo bantit ya ki MDC ya ki MLA kiba job na ki parti bapher om tang kani kayo latru ban penying kertong sya kiwe pat ki jelah bat kayo rukalat ban bu yaki ying terekam le ke office jongka wat syabar jong ke jelaru henre ye kani om don menuru ba penrem bakan tho lemni bakan no te habang ye i ye kane ke jing senyang jong ki pai ba ngang akan mau ia ka way naki jingkren ka way naki jingjia ha ka por bakari India ka yele ia ka jing lailut kata ngakan mau ha ka way ka jing yalang ba ladang apa kala ka balong kanong ba Kolkata unong yalang barat ba jong kari India Netaji Subhas Chandra Bose uong yagi ni kentin haga ni kejing yalang
Give me blood and I will give you freedom. Give me blood and I will give you freedom. Ai nga kasnam dengan IUP ke jing lai lui. Hadin jong kani ke jing keren ke jong. Ki pai nyong song chnong jong ke India. La ka do not ke jong ki. Ki riu kan the ki badon ha kani ke jing yalang. Ki bia wan ha kani ke jing yalang. Ki bom don AA. Ki ya law ki so skor ki jong ki. Ki khadu ki jong ki. Ki sakti ki jong ki. Bar ki senyang na kabenta kani ke jing ki bar kani ke jing yele ke jong u Netaji Subhash Chandra Bose pan penyo yengi ya ke jing lai lui na ke jisen char jong ka sarkar pare te parlok parjor baro ngimde ban yasngeu thu pakala ya kani ke jing senyang jong ki pai ba ya ka bakila ai da ka mon ka bakeluj da ka mon ka basngeu bha da ka jing sngew la kloi na ka benta ke jing don kam jong kari bar ka jai riu khuble sibon khuble 6000 mu